Play pi barok pelok ban wan syak ne channel jongi kumta haden airlines nem ka dor jong ka recharge perlok kan Kiew hadu ba pi hi pin ong ba ngan sange no ban pendon kam ya ka mobile phone namar ka dor jong ka recharge kan sa Kiew bha ngan sai thu ye phi Katno ka dor jong ka recharge kan long kumta to yai page hadu ka bakut jong kane ka video perlok ka dor recharge kanam Kiew menta kan Kiew suki phila ban yo I ba wat mentaru ka dor jong ka recharge kala Kiew suki but kan sa Kiew shushu hagine ki ar lais nem ban wan namar ka company ka ba thamai ka dang wan na shabar ban yakhun bat ki company kum ka Jio bat ka Airtel bat Phin sa yo ya ka network jong ka hangno ba phi sa ka garteng jong ka company thamai ka de ka Starlink bat utra jong ka ude u Elon Musk kumba phitip u Elon Musk ude u briu ba paunam bha bat u barus pa bha ulap laj ya ka Starlink hagi ba bun kiri bat ya ka company Starlink lawan ra asha India nrai ya ka jumun jur jong ka sarkar ampat ai hadu menta kala yo sngau ba ya ka jumun jur yansa ai hapo une usnem Hajar apun kumta anda kane ka Starlink network kala tray kam hakne kari India jongi kan eno shidin ya ki company kum ka Jio bat ka Airtel namar ba ka network jong ka Starlink kaya so bat ki satellite kan yo lat ban yo ya ka network hangno bangi don haka perthei kumta la de phisa hashnong bat phim yo network hashnong jong phi te phila ban bandon kam da ka Starlink network namar ka Starlink network ka de kabala panya so bat ka satellite compare hagno kono ka jakaru phin yo ya ka network hanrai la de phi yo sngeu ya door recharge jongka phin kandit penreu ka door recharge jong ka man lau Bnai ka long nadu Hajar sanspa adu kandai jar tengka kumta pelok philayo sngeu ba ka door recharge jongka ka long ka he bha tang khandiat ngut ki bro kin yo ban thit ya ka buy recharge jong ka Starlink kumta pelok war khuslai ka Jio bat ka Airtel kin don bait kinam cha kadba ka Jio bat ka Airtel ki dangdon ka dor jong ka recharge kanam Kiew than hanrai lada Starlink uthit ya ginegi artali ki company ka Airtel bat ka Jio te ka dor jong ka recharge le se kan Kiew ha namar lada ka Starlink network ka thit ya ka Jio bat ka Airtel te kan sa marway bat kala ban Kiew ya ka dor recharge kat kum ka jingkwa jong ka kumta de na ta ka daw ba nga ong ba ka dor recharge kala ban Kiew hakine ki arlais nem ban 1